Ka State Bank jong ka India ka Main Branch, ka Laitumkhrah Branch bad ka Secretariat Branch kan treikam, kan plie tang ba tang khyndiat ki staff ki dei ban wan hapoh ka office na ka bynta ban pyndep ïa ki business khamtam eh kiba ïadei bad ki government transaction. Kawei pat kaba nga kwah ban pyntip ba baroh ki banks hapoh East Khasi Hills la shah ba kin plie ha ka 31 tarik u bnai May bad ka 1 tarik jong u June 2021 with limited staff na ka bynta ki urgent transaction. Bad ki dei ban khang hapoh 4 baje janmiet. Ki post offices ngin shah ban plie ha ka 2 tarik, 3 tarik bad 4 tarik jong u bnai June 2021, tang katto katne ngut ki staff kiba dei ban don.